Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app kidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taxi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Pila ban book nimba kani ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ka jingte pakhampania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Kalong ka bi segment pat ikan jing hadu kata-kata habang yo I lomba kani ka video ha ka bagi breu ha keleng ka caka jongkari India hibro kawai kilong ki balesi batle bompatyo wat de ka pam kadi ka balong si benta jong ka kot ka khya yo breu wat hang ne hapo ka chala bat hapo so chlong rukum ju ka ja bat de ka tang yo I ber sakhi lomba kani ka video ha ka benta balai bo wi khna de khar lej bantong na po kanala bat tap tang de ki jabo jaban ban penon kam ha ka ber khle yo te jingba malumuri berkate ka ja ha ki benta jong ka barik point hajan civil hospital Shillong bat kane ka video kala saprang leng bagi ransan social media hakini ki sngi baladap shu kini ki jingja ki ja na ki jala ba pher hapo jong kani ka ri India ka jongi nagata ka daw habangi pujubam ki jingbam ki bade na ki jaka surok leni ki street food ni dei ban hosia na ma kala ban ab jingmai ka kot ka khya ka jongi ki breu lada ka long hakane ka rukom
Kalat kamai kumbah nyuspa tingkah hadu siajar tingkah sisngi yaki banyak baiknya skuti, auto rickshaw, taksi kamai bat turis taksi. Pila ban download yakini ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ke app. Pila ban register na keleng ke jaka kabaha papo ke jala Meghalaya. Na benda ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.